Tuhan ko parato ngin ngamu ya Jisu na kabinta ka nega sngi kam dame kadba kabalangka ken maburom ya Philip neri Bakhuid idwai lembaga jingya silem jongu bangi runginyo ya ka jinglong jongu ha ka ban im ya ka jingim ka Bakhuid tuai ro na kabinta para ka jing tumu jongi shimet na kabinta ki bapangi bashitam na kabinta para ka jinga ka bangi trang banio ha ka jingim jongi ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. ka jinga jongu trai jongi Jesu Christ bat ka jingi jongu ble lem bat ka jinga silok jongu men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barro ko himen ko para tongin karpa dia Jesu men pen kui diangi ka jing khot jong jim pule khalong bangin roy ha ka jinga jongu Christ ka jinga ka pelong yangi ki Bakhuid don bun sin ha ka jingim jongi ngile ki kam kaba pin talot ya ka jinga pin duna ka jinga khanglat ya ka jinga jongu Christ ban tre ha po jongi ya ki pop babun ki bangile dadu ki pop barit baria shadu ki pop bakrao ngidang pindulat ya ka jinga khanglat ya ka jinga ban tre ha po jongi nginam pan map bat nginang kuslai halaka to not kamen siam kadam ba ka jingim jongi kalong kabasizo Jisubai id map yangi sait kud yangi pen roy ka jinga hapo jongi nga plam how play badan bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat kraw jonga markata akarpade ka Maria Bakhuid kabaya isa katiisuti ya ki angel bat kiri Bakhuid bari pi ko himen ko para bandawai na kabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor bar unis ne yangi padandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jika Amen. Rako blaze ne yangi Rako blaze ne yangi Cristo no penim jongi penim yangi I can not go play his name yangi I can not go play his name yangi Cristo Magno Cristo Rakonom Penim Jangi Penim Yangi To nginia duwai Iduwai nagabenda ki bapang ki bashitam ki bashimenda ka nega mas Bakhuid ki bela kot ki bela karpat ben duwai nagabenda jongi ki briu ki badang angnur halor bun ki baro ki bakuslai halor bun ki baro ngidang bu ika jing tumu shimet jongiru pau jisun karku kardo duwai ru nagabenda ka jingte ya kene ki mane barit jonga jingis ne jimble pakan dep khlai baki briu kiniop and duwai ha kene ga chapan to ai ngi karpat ko blay badan bor baro ba da ka ba duriya barabor ya ka ka ba shisha bat ka ba be ngilla ban pindab ya ka ba pensngabha yame ha ka tin badru ha ka kam da utrai jongi Jesu Kristu kun jame uba im bat sen sha renkat bat me ha ka jingalong kawe jongo men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen.
Kazung pule nakashiti baningkong jong Petrus Bakhuid. Ko bait kinang itu lupa kibala itu lupa syapang kata kajung ai kabanlong kajong pi kilawat benya bat kila tokit syapang kane kajing pinim kila tokit yau ai nakapor bala kadau do umensiam ukres badan hapo jongki haba kila yatu lupa kila sya shitam ukres ulaai keburam kaban bud Lapen pau haki baki syakri om yaladehi hindrai yapi hakita ki ai kiba lapen bana menta hapi da kito kiba layalap ya kubor babha hapi da umensiam Bakhuid ya uba lapha na beneng kita ki ai ya kiba ki angel ki thrang bat khmi namar kata tupan po ila kajingmut jing perkhat jong pi tole te briu tu bulot ya kajing kerman ha kajing ai kabawan shapi ha kajing pin pau jong uji sukres kum kikun bakongo wat pin yadai ya kajing kwa berai jong kajing bom tip bamin shwa jong pi hinrai kumba uta uba la khot yapi ulong uba Bakhuid tolong mapiru ki Bakhuid haka jingle jingkam jongpi naba latho phindai banlong ki Bakhuid namar ngalong Bakhuid kaktien jong utrai Isawo yau lei. Sakna kupra number nyospa trapunyo. Something shanya kapartai kum ki klorba pernai namar piturwaka ya kaktin jong ka jingim Alleluia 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 Utrai undon reng khat bat pim Gabat piru
Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Markus. Kaburat try. U Petrus ulastang ban ong hau Jisum. Hakumi ngilay ino I akie baro ban ngila bodiame. U Jesu la ong Shisha nga ong happy. Omdon uwe uba ino yala ke yingasem. Yala ki himmen ki parashinrang ne kende. Yala ka kemi ne upa. Yala ki kun ne ki bri ki kendo. Nagabinda jonga. Pad nagabinda ka gospel. Uban yopidiyang minda. Hakane ka por. Shispa sha ki ying. Ki parashinrang bat kende. Kemi ki kun bat ki bri ki kendo. Lem bat ki jingsha ban bay. But yaka jingim bam chikut haka parte kaban sawan. Henry buon giban ningkong kin salong kaddo. Kiba kaddo kin salong ningkong. Ka gospel jong utray. Zero emig Chris. Kohemen ko para bayit hau try Jesus Christ minta kasngi ki jingpule bara ar ki kadau yangi hakawe kapang kalong ka jingroi haka jinga chungu Christ baru Petrus Bakhuid ong nadu hindai ki nungya tulupa ki kadau Shapang kaneka jingaye. But kila hikaye ki briyu ban roy hakaneka jingaye. Ban pidiang ya kaneka jingaye. Ban wad ya kaneka jingaye. Ban penhe pensan ya kaneka jingaye hapo junkie. Kadbanang wad ya ginongya tulupa. Kimshim la pura ya kaneka jingaye. Ka jingla pura. But ka jingsham pura kaneka jingaye. Kala urlong haba uble ula penitu hangi yaga jinga lembau Chris. Kabamud habangi kran shapanga jinga kalong shapang u person jongu Chris. Habangi ong ideben roy haga jinga jongu ble ngidam roy haga jinglong jongu Chris. Ka jinglong jongu Chris kadeben pau haga kamgi jam jongi. Ka jinglong jongu Chris kalong jingkui, ka jinglong jongu ble kalong jingkui. Nakata daw Petrus Bakhuid ong tolong ki bajanai. But banlong ki bajanai, banlong ki bakhuid, ka jinga ngidon kam. Kalam kane ka jinga kalam u person jongu Chris, kaba wan shangi lemba u mensiam Bakhuid, ngimla banlong ki bakhuid. But ban roy hakane ka jinglong kuid, u Petrus Bakhuid ong komno ngideban ino iya ke jingkwa brai baro jo kabaten syari yangi nadu hendai shua bangin tip ya ke nege jingae shua bangin stang ban eat ya ke nege jingae shua bangin stang ban wad ya ke nege jingae kibruyu kila im komno ha ke jingkwa brai but hangne u Paulo Petrus Bakhuid ong ino yaga jingkwa brai kado jingkwa brai na dong shado kabaya debat kado kabaya debat kano ke jingkwa joni ngideban pindu hangi yaga jingkwa brai nangda ngideban pinroy yaga jingkwa uble jingkwa jingai kumno ngin job halar ke jingkwa brai kalong kaba ngi yo jingyarap naga jinga ban pindu yakane ka jinga kalong gabor kabayarap yangi ban pindu ya ka jingkwa brai lada omdon kanega jinga kibruyo kin sakut ha ka jingkwa brai nakata bon kibruyo ha ka parte ki yale ha ka jingim jonki kawe ke liang ki ong hana kilong kristan henry kimjule ha ka jingim jonki ban pindu ya ka jingkwa brai Kikwa ban ya rengkat
bat ka jingkwa brai. Hawa ki yad rengkat bat ka jingkwa brai ka jinga kadu hapo jongi. Namar ngim le eiye na ka jingim jongi ban pindu no yakane. Kumno ngila ban pindu kat kum kane tin ka ba u Petrus Bakhuid om kade lempa ka jimpidiang pura ya ujisu bat ka jingkongu ya u. Jingkongu ya ka jinga ka ba mut jingkongu ya ujisu jingkongu ya ka jingikai jongu jisu jingkongu ya ka kubor baba bad lempa ka jinga iti pura hakane ka jinga ka balang ujisu Chris. Habangi peit ka gospel u Petrusi ula kirli ya ka ne ka jingkali ude ma ula kirli habalong kumda kumno ngin im ni ino baro na dong shadong ni ino na dong shadong kila ino ayu kila ki ino ikimigi pa kila ino kaspa ka peu henre ujisu pat wang kumno kataka jingino marwe kanumlong kababiang yangi banroy haga jingaye chungu Chris henre rengkat bat baro kataka jingkloy jongi ban ino ya ki baro kabangiyoi saudong jongi ngide ban ino ya kataka jingkwa hapo jongi jingkwa nagabenta kito kibangi ino bonsin habangi ong ni ino ya kita ki baro saudong jongi lese kumba ong Petrus Bakhuid ya ki megi pa ya ki parlok ya ki bayid batoin baro henre wat habangi ong ni ino ni don hapo jongi kataka jingtan ni don hapo jongi kataka jingkwa lada ujisu ong lada ngim pindu kataka jingkwa ngim laban roy na kataka daw pau Petrus Bakhuid hadin baulas ngoto ba ya ka jingi ka ujisu udang ikayangi haka shiti jongu pinduno yaka jingkwa brai barin jongi pindu yaka jingkwa brai watnum ino wachidakru haka taka jingim jongi hakaban wat yaka jingai kane kalong kabatikana Petrus Bakhuid ulayo banto ulala banto yaka nega shiti hadin ba ula wat binian au jisu ba ula snauto ba kum kane ke jingkli ka ba ukli jisu ong kum no ya u ladapi ino iya ki kimi ki pa ki bayid ba toin jompi ka perte baro ka we nagabinda ka gospel en sa siu yapi daka chispa sha kata ka jingino omde ki briu ni yidi ki ni burom yaki ni yidi ki bat ni burom yaki namar ni dang roy ha ka jingaye jomukri namar u jisu don hapo jongi ngilaban yidi namau Jesu utre hapo jongi ngilaban burom yaki namaru Jesu utre hapo jongi ngi pindon gam ya kaspa henry kaspa ne ka jingkwa brai ka senjar ya donu nangdangi ong ngilang kristan Jesu ong kata ka jingong jompi kam seizo namar ka kubor baba kam don hapo jongi kubor baba kalo siapang Jesu Christ kumna Jesu peni nangda katbang idang roy haka jinga uji sula benrap da kawai pat ka bintang rengkat bat ka ne ka jing roy ya ka jinga kapamud u person jongu Chris kapawan shangi lamba u mensiam Bakhuid cancer don jingsha leben kalong ka jinga sngoba ya ki brio bakwa ban roy haka jinga jongu Chris binta bon apeng jongi ngim soto ngikwaban roy haka jinga jongu Chris ngikwaban roy haka jingkoi henre ngim nod ban pidiang ka jingsha leben ki jingshitam namaru Chris ke jingjinjat namaru Chris ke jingkran tad brom jongi buryu namaru Chris ngim treban pidiang ngis ngawit ngis ngawtot padu Jesu om nagabenta ki bakwa ban roy haka jinga jongu Chris ke jingkoi jongu Chris ki de ban long ru ke bakre ban yai lambaka jingsha lebe namar kane ka daw tentang don ki bri ki kili no duai kat ne nga persyangkat malaban imhaga jingkoi henry balekin kum kini ki jinge hakamacha habanga pai shaying ki kun ki tamsneng habanga pai shaying upaki kun ne kemiki kun kim sautu yanga habanga ban poi shaka yimane
ki brio ki pay po yanga ki kran bain yanga lai puru kom bale kumne ke jubab kalom deina marba pelastang ban roy haga jingkuit ukris ke jinga e jong ukris but ke jinga e jong ukris ke jingkui jong ukris ken pindut yakeve namar ki em haga jingkwa brai barim habapi ino ke jingkwa brai barim ka jinga e karoi kata ka jingroi ka jinga e kam pin kemen yakeve tekinsa terwa hapi buon jait ke jingsha le bein da ke tin jongi da ke jingle jongi lese ki le shiliang yapi lese ki kran po yapi lese ki kran bein yapi but habang yus ngo kumne habang yomat kumne buon ki brio ki du jingarmen lese don ki brio ki sange ben duai habaya kendo jinge kumne kane kalanga jimbakala jong buon ki brio bakwa ban roy haga jingkuit kris jingae jong kris namar ngimbar sautu kadba nang roy haga jingae ka jingsha le bein ru kanang bun ka jingshitam ru kanang bun ka jingjin jar ru kanang bun bale ka jingjin jar ka jingshitam e ka jingsha le bein kalong ka ingredient habang ishet eye ban penbang iya ka jingta ngi bun gi ngi kalelang bun gi masala bad bun ki ke baro ban penbang ke jingsha le bein ke jingshitam ke jingjenjar ke jimpang kalong kum ke taki masala lara kalam kane kata ke jingroy jang ke jingim mensiam kambang shu bun ge brekim sautu ya kane bad namar kane kada bun ge brekin randi dese don bun ge brek ki wa man duai don ge brek ki nga shait yusngo lara ki wan duai ne ki wan kam jan badu jesu lese lemba ke retreat center lese ki wan shong ya side yom kanang shitam shushu namar lara nga duai kanang bun ge jinge te ki kin randin namar bale kim kwa ban priang ya ke jingsha lebe kane kalong ke rukam ki bru ki peit ha lor ke jingim mensiam ki kwa sup mensiam henry kim kwa jingsha lebe kim kwa jingshitam ki ong jisu shimno mame ya ke jingshitam ai tang ke jingsup yanga jisu ong lada long kumta namla na kata kada jisu ong ki kun bat ki bri ki kindo lem bat ki jingsha banbe pinyo siyo pinyo pediang shispasha ki kun kimi ki pa ka jingkerku ka jinga e lem bat ki jingsha leben lem gom daw jisu unum ongshu kumne kata kamot the gift the jingai kerpang nagabinta ki ba rikuit kalong jingsha leben u Philip neri Bakhuid minta ka asngi when he kai yakane ka jinglong na markat baudang roy haka jingi do kris ka donur jungu ka kolon snam jungu kala he kanang he kala pen bai rapen kain wad yaki shing krum jungu na marga jingit kala roy ula don ka jingshitam man gi record larangi peit haka jingim jungi don bun jai ki jimpang ka jingshitam bun jai ki jingjinja but kala pidiang hon kala comment namar ki sauto kineru kilongi dake shinjonga jinga e jongu kris ko himen ko para daga ba sauto yakane ngi duai ngin sno khun men siam namar ngi don jing shitam namar ngi don jing shale bein ka ba bun jai henry nginum ken randin nginum do jingarmen namar ka jinga e jongu kris kala biang yangi jisubait karku kardo yangi yarap yangi banang kam sauto ya karu kam tre janga bane karu kam tre janga jinga e kaba wan shangi lembau mensim Bakhuid jisubayid karku kardo yangi bangindup la ban imrangkat batme ha kaba priang hun ya baro jait ki jingshitam ki jingwit ki jingjinjar ha ka jingim changi enyaro ya utrai Jesu Christ Nom la chinom amen. tagin plai ki jinge ki jingi ngange hau play upa badon bor baro unong tao ka baneng bar ka kindau
Pada hau Jesu Kristus kun ba marway jungu. Utrai jungi. Yau bala pun namin sim Bakhuid. Yau bala kana ka Maria te isoti. Ubala shale ben po Pontius Pilatus. La sanar panayawu. Ula yap la tep yawu. Ula hiasha kibaya. Haga Sngi ka balay la mipan kibaya. Ula kiu shabene. Ushangsha kamon ublay upap adon borbaro. Nang daw unwan pan ben bishari kibayim bat kibaya. Ngangit ho min sim Bakhuid. Haga balang Catholic Bakhuid. Haga jingya silo ki rikoid. Haga jimmap igi pop. Haga jimmi pat ka do. Daga jingim bam jikut. Amen. Laispa nyepusau. Laispa nyepusau. Toya duai ko hemen ko para baka jingkinia jonga ba jampi kallang ka ba priang khon hau blay upa badon bor baro Tu try bring jingknya ki ti jongpi nakabata ki jiro ka pura ka teng jonghu ka jimanto yangi pada kapalang ko jonghu karo ka wei. kadba millennium ye ki jingmaya jome ko trai da ka ba pindap ya ka ba de hok ka jome ngikar phat ritiame bakane kaba ngitarwa shakaburam em jame kanyalam yengi shaka jimpenim dau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon renkad bat pim token diu yalaki donut tongin aingu ya utrai ublay jongim dashisha kalong kaba shonghok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rad koppa Bakhuid koblay badon bor bat bam jikut namar wat lada memdon kam ye ka jingero jongi pinban ka jingsngu jongi kadehi ka jingai jome namar ka jingero jongi kim pinyare ye ya ka jingkrao jome henreki arap yengi naga binda ka jimpenim lempa utrai jongi Jesu Christ bat kumda rengat bat ki kin hun ruai jongi angel rengat bat do Philip neri Bakhuid ngero yame bat ngi penbana da ka jingkamen.
para ngin trang ya ka jim ben slay jong men siam Bakhuid halu jongi bangin dup yo ya ka bor jong ka jinga halu jongi ka jinglong khuid bangin dup la ben pindu ya ka jingkwa brai barim bangin dup la ben im da ka ba kongu ya ka lindi ka ba jisu peni hangi bendup long ki ba khuid da ka ba pidiang ru arta ya ban la ki jait ki jingsha le ben kaba ujisu sha yengi ben yai ben im dashisha melong u Bakhuid kotrai katame jong ka jingkhuid baro namar ka tangi karpad yame to pen kuid pen kantang ya kini ki jingtarwa jongi da kaba pa ya umensiam jame kum ka umjer halo jongi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jongutrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino yawu badala ka mons ngobha ula pidiang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kidia ya u badula ai halage senran u on tu shim bato bamna kane pi baro damar kane kalong ka met janga ya ka ba naiti naga benda jumpi Hakaju keru kamendala la yabang ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u ong to shim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka bayan penmi naga benda jumpi banaga benda ki babun naga benda ka jingmap yakipop tole ya kane ban kan mau iangam kusnam bakardor jango Chris to pen koi diag mensiam hadim pen koi pen kya yaki bapangi bashitom baro yada yangi nau bamen Kajing maya jongka jinge Kata si bangi bablune Amili nakane kakuri Iwen maya jing yao chung beku trai Tada namar kata ngi ke ba penmenda ya ka jingya ba ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki babit banya hakama jamme badban shakri yame da ka bas ngeverit ni karpad yame ba ngi ki ba yobinda hakamet badgas nam ukris nginlo ke bela penyateli kawe da omensiam Bakhuid token mau ko traya kabalang jame kabela priang hasatala ka parte bato penjana ya ka ha ka jingir rengkat badulia upa Bakhuid jangi uvilbedu bishop jangi bad baru ki lingdo bad ki riniam token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bela yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pat badia baru ki bela klat no ha ka jingisne jame top diang yaki shaga jingshai ka kamajame to isne yangi bario ngi karpadia me barengkat bat kamaria teisote Bakhuid ka kami jongo blai u joso Bakhuid kurim jonga ki apostol Bakhuid u Philip Neri Bakhuid u Francis Disease Bakhuid bat bario ki rikuid ke bela pensngoba yame pateng la pateng ngilong ki babit benio bindalem ha ka jingim bam jikut bat bangin yaro bat pendon buram yame da ukun jamme u Jesu Christ
Dawu lembadu badhawu. Kanlong hamay ublay upa badon bor. Ha ka jingelong kawe jungumen siyem Bakhuid. Baro kaburom bad ka jingero. Junom la junom. Amen. Kohimen ko para tongin duwai nagabinda para ki jing don kam jungi duwai nagabinda ki jing tumushime shime jungi bangin long ki pakam kui what happened ki jing jinjar jungi bara ki duwai ru nagabinda ka negar tree center kam dam baro ki kam ki jam baro ki ministry kaba ngi pelong nangne kalong kaba seizo but buon ki min siam ki ni amari ki jingid ki jing kui jungu jisu duwai ru nagabinda ka negar jing te yaka imene bari junga jing isne jimple bakalong shisha kajakari dengan bun ki beriu bun ki mensiam kopa jongim pa happening kalong ka bakui ka teng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome hakim daw ka ba happening tuai ngi minta ka jimbam jome kalahala kasni padamap yangi kering kan jome kumbangi rungi map ki beles niu yangi padwa telam yangi sha ka jimpan shaw henry the polite ini nakabasiniu top light yangi karpat ko try na jing sini baro ha jing spoon jame to I jing suk jing sign ha sngi jongi knamba daga jingera ka jing sne jame ni light bara bona ka pop but ni yo jingera na jing jinjar baro kat bangi dang ap kemelenti ya ka jing garmen bakui but ka jing wan pa jungunam penim jongi u Jesus Christ Namar ka jume kalong ka ima ka jume ka bor ka buram munta ba jinam la jinam Kotrai Jesus Christ me ubela ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat peit igi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame but ha ka jing spoon jame to I haka ya ka jingsuk but ka jinget le khawe kat kum ka mon jame mamai uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo rengka but pim dap da ka jinge do Kristo ini ai markelia Hakami ukon lambro junga balai. Hakami ubaket na ka pop junga parte. Sukito ke bala kacha ka jingkawai jung ukon lambro. Ukadra ngabong besong pa ko ko yeng junga. Reis on sa ka ki kaman sim junga sakya I. Kamet snam jung Chris and shak jingin pam chukut.
trai Jesu ni sngo yame ngi ro yame ni mane yame ba me long ka chinga e chungi kat ba me la wan ha po ka donu ha kene ka communion Bakhuid communion men sia ka chingwa chang ka donu changi kanang seizo pat medang pen kala baro ka chingwa barai saga chingwa naga benda chome kane ka long ka chinga e kabangi don kam shisha Jesu men penduno man ke jai ke chingwa barai hapo changi kanamba mendup roy hapo changi mendup senshariangi aga jingko jimbarka aga mensiam aga dolun abaharo liang changa jingim changi ko Jesu bayit penduno baro ke kam changa do but pen roy ke kam changa mensiam hapo changi karko yangi pen koi pen khya yangi pen klai ne ka me kapha changi Jesu ipang ishitop isngongo yeme naga binda ke jingai la chome pan shashitam lambat le kam da me ko Jesu ekini ke bapang ke bashita ke bashimenda ha kene ke Eucharist Bakhuid ikaya ke Jesu ba ka jimpang ka jingshitam ka jingjen cha jangi kan kalalang ka dakashin cha ka jinga e ha ka jingim pakindu sno komen hapo ka donor ka mensiam bandu yo march shu yame karko yangi pen slay yangi pen gandang yangi ai boring ka Jesu ai bori ki inga sem jangi pen gandang yangi jingim jangi ki inga sem jangi kadbanang sawa ya ka surya ro ha ki inga sem ha ka donor ka mensiam inang yo jingo shu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 ben slayangi ki bayir batoy jogi ben slayangi bapangi bashitam baro ben slayangi inga sen jogi ben slayangi kamgi jam jogi ben slayangi kon jogi ben slayangi bayir batoy jogi baro lemba ka bor yaro jome lemba ka sur yaro jome hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 tong in ya tuwai to ai ngi karpat ko blei badon bor baro bangin yomad ya uso jongkata kabang ilayo pidiang kumga soskular lemba kinige jimaya dau Chris utrai jongim Amen. Utrai undon rengka bat pim blei badon bor baro en karkuyapi uppa badukon badu mensim Bakhuid Amen. ya leisuk ban penbana ka kubar bhajong utrai da ka jingim ka jompim Isongo yau play. Arspa prapue.